David iba penyai ikanika jingelang paipa hakanika siteng jonggeski kajing ai kublai ya ka women swing jong ka party bat kumjo ya ka youth wing ka balashim ya kanika sinjam hakajing edei ban pene pensa ya kanika klau tab hapdeng kajing sha lilam kumbangi hagini ki kendiat ski ki balale shadin lingba kajing yo jingtip jong ka party Natang sekretariat hang ni ban yedon bat i Dr. Kara Chen ibalong Vice President juga parti Iba Gross ibalong Treasurer bat kumjo yakini ki MDC nang te na pa KHDC bat na HEDC ro kumjo kat ki bala ban yedon te hagani gopur ngayeng ya kaban ai jingkren kendiat hagajing yedai bat kani ka ya kani ka jing penjot lani kani ka jing lilam ya ki klau ki tap hapo kejela kejongi kai ka ba pelong inga ya ka ban yeng hang ni ban keren ha ka jing ede bat ka kajing shimkhia ha ka ban penne pensa ya ka mariang kumuwei na riu pai ba lani tau riu age mariang badan sede sekatai ka dong ka thain jentia ngan ye thu ye phi ya le si kani ka jing lilam ya kani ka klau ma pat kadang dei tang sipawa ha ba yu dor bat ka jing lilam ya ki klau adong ki klau kentang ki klau snong ki klau ilaka syate syapo jandels bat ngada skeu kemen ru kum ka party ban yedon bat kani ka party ngala banong ba ka nongrim jong ka party ka ba ka kren haka jingede bat ka memory yang kejongi kala kring sikade yanga ban yedon bat kani ka party namar kiwi ki party kile matla ki le bom yo skeu habadon kani kajing ut kajing nam lane habadon kanu kata kajing penjot ya ki klau ki tap hapo kani kari ke bai ke jongi ndrei ka voice of the people party kumbangi kren ba ladang im kum ki kon benriu ngi hap ban im rengkat bat kamai mariang ginomla ban im klem kamai mariang namar blai ula thau ya ka perthei thau ya kamariang bangin ya im rengkat te kumbang yus ngau ya ka jingkren jong iwei long kemi ibadere ikon i hajar jong kani ka himam lim bat kani ka jingelang pajba ngam nam kwa ban apil sha kiwei henrei ka jing kerpat ke jonga kalong ya ki khun ki hajar jong ka himam lim ba phin ya perkhat namar kala don kani ka jinglam lenti da ka voice of the people party leba kini ki tenat rekam jongka hakaban shimkhia ya kaban yada ban pendek pensa ya kani kalau mapan kalau adong kumba kade balong oi ngilayu i kumtu presiden ng ba ulawan hier hangni ula one page nang ta ka team nang te na po KHDC kabadai ka nong page ka nong khmi ka nong yada ya ka kendau ka siap ka klau ka patam ngilayu i bakila yawan hier kila shimkhia wood hakaban ban le hakajing dei bat kani ka klau hangne te kum tu ngilu i ba ka KCC kala constitute ya kani ka committee ban pek binia ya kani ka jinglong jingman ya kani ka jinge ka bawan ya kendo hakani kalau adong kani ka klau ka ba kentang kani kalau ka ba ka himam lim kapej lani kapej ke sumar hakini kipor ki baladep roi kai ke ba penskausi yangi ba habang yoi bakala don kata ka jing skut jaka da ka ba snai ki lengti ki sengking ka jing se ki mau put ban kam shimet yakani ka jaka kani kala penkendit yangi kum kinoyalam jong ka party ha ka ba ki la don ki khon ki hajar na po kani ki hima ki bale don bat kajingyan iti jong ka party tenga ngai scam hagani kajingyan lang pajba kum kadang kaba ka VPP youth wing bat ka VPP women's wing kila shim ya kani ka kam hakaban yalam bat kaban late wat kita ki jingerap ban pene pensa ya kani kalau adong tenga ngai scam kumba ngila mi shakman kumba ngila shim ya kani ka kam omtang ya kabangin wan ya kabangin ya penmi isyaki kot kubor ya kata kajing wan hier jong ibaden kajing hier jong
ECM jong ke KHDC lani ka jing ya lumlang jongi lengba jong kani ka public meeting ngangai scam ba kani ka jing khi ka jongi kandai ka jing kit khli bat ka jing ban khia bat ka jing banjur ya ki khun ki hajar jong ka hima melim yo lesi kadai tang ka jing snang jong ka jing ya lenti ha ka jing ya dei bat kani ka banyada ya kani ka khlau hang ni yo lesi ki paraman marjan snong marjan thau ki badai ki badon hok don kenti ban pej banyada ya kani ka khlau yo lesi kim tip ya kani ka jing le buito leni ka jing le sianti jong kita ki beriu leni kita ki nong senchar ki jong ki badon haswa ya ka ban lilam leni ban le kini ki kam ngalawan nong ka de ka kambian ya ka ban lilam leni bandi ya kini ki khlau ki ba pene pensa da kita ki long shwa man shwa ki jongi oi ladang i phai sekani ka jinglong jingban jong kani ka ri ka bai ka jongi habang i phai ya kani ka jing pengan jong kani ka nong ba silong ngi phai se mar prasha stai ngi don yo lum silong phai ngi se kani ka benta ngi don ye kini ki khlang ma pat ngi dang skeu skan ngi dang yo ye ka ler ka ba khoi ngan ye thu i phi perlong ngam kwa ba kani ka sor silong kan ni ka jing pengan kan wan lang shop ya ka da kita kil air bi lende da kita kil air ki ba jaklia bagin yo ye kini ki jing pang ki ba harukom kai ka bagi lamat setai spo is giant hills saka jaka ka bang asyong ani thu i phi perlong bagal air ka bang iring mesin ngimla shuban ring mesin ki khlung ki yo jing pang lak phojat nang ta kini ki long kmi ki yo kini ki jing pang ki ba harukom lengba kini ki jing jaklia jong kal air mentang ilas langdo ya ka kendeu ka siap lengba kini ki jing thau ya ki jing ki sem ya ki office ki jing don kam ki jongi mentang ilas dang pat ya ka ban pendo saya kaler te mundur me pi pat ba ka kendeu ka siap ngilado ya ka bandi ngilado ladang idu saya kaler ka bamut ngilado lut barok khoj kam don jim su banginem kam mentoy bangin yo ya kata ka spa ka peu namar ba ka jing hikai hi ka bang isayo nadu bangi dangrin laika yang i ba ka jingkoi ka jingkya ka long ka spa ba te ladang idu no ya ka nikaler ka bakhoy nginum yo su ya kata ka koi ka kya ka babiang te na kata ka daw ngidon kaman pene pensa bangin yo ban peni pateng ya ki khon ki kti ya ki khon ki hajar da ka ni ka spa ba ka ba ki long shwa man shwa ki labu hagane ban kilari bakila sumar nakapata nagamenta kapateng kabanwan tiaga ni kapor claim tatin baga jing shimti jong ka voice of the people party yakani issue ngangai scam bangin treteng bangin pensyai syaukun hajar jong ka himam lim baga ni kadai ka hok ka kenti ka jong pi kam dai ka hok ka kenti ka jong anado nang te na po jadil namar ngidon la ka jong ka cloud snong ngidon la ka jong ka cloud ilaka ngidon la ki cloud rai ke bang ki pei ni sumar rei kumbang yo i ba ka jingli lam sha kini ki barjla sha ki company lane sha kita ki briu ki badon ha ka bor ba ka banle ban sadop ye kita ki business ki ba pher na menta ka yo ka kor ka jingi kam lele henrei ka dei pat yang iban perkhat bangin pene pensa ha ka ba ngin la ban yo ya kata ka jing metoy hadin habot amdei bangin bamdu ya ka ei ka bang ila yo menta hendeng ide ban perkhat yo ya ka pateng ka banwan te ka ni ka por ka ni ka jing I'm in sim ya ka youth wing but ya ka women's wing ki balong ki tanat rikam ki ba ya shakmat ban pai ya ka jinge ha ka jinge dei bat ka ni ka banta ban ngai scam ngin ya shakmat ngin wa dikilat kelenti rengkat ban kini ki bor badai pei khamtam ya ka district council ngi kemilenti ba ka jing don ke jongi hangte ha po ki HDC le ba ka party ke jongi ngin la ban le khamba ya ka bang la ban ai jing da ya urit uria badon kam ya kata ka ya ka ni ka khlau kumbang li osngeu ya ka jing yo jing mentoy ya ka jing don juga kini ka khlau ha ka ba ki khon ki hajar ki yo jing mentoy na ka ni ka khlau om tang ki khon ki hajar ndai wat yang ki ba shong trail ni ki ba shong play school ki khon ki jongi ngi de skeu kmen habangi yo ban ring ya kata ka ler ka ba khoj kam mentoy bangin yo ya kata ka development kam mentoy bangin yo ya kata ka jing tai ka ba itanan la ne ban wanra ya kita ki jing tai ki ba he ha ka ni ka dong ka thain ka jongi ladangi do pat ya kata ka ba mentoy
kabalong kajingim ha ubriu ti kumta kajing amin sim ke jonga hagani ka por lemba jongani ka jingelang pajba banginum kendrandin inya chakman ngin saya kendo isibun yakum kini ki jingye kendo mdei tanghang ni hapo iskasil mdei tanghang ni hapo himamilim hap ki baro ki jaka kumbalong menta hapo ka jingelam lene hapo ka jing sanchar jongani ka sarkar ngan yethu yepi ba ki khlau kentang ki khlau adong ki khlau rai ki khlau ki ba kiwai ki kanhun ki pene pensa menta kila sedang ban lilam kila sedang ban thau ye kilat kelenti kumno ban ya pen paj hachnong ha thau ban yo lat ban skut jaka ban lilam ye kini ki jaka ha chakita kiba kiyo jimetoy te kum kani hina galian jong ka party ngin pej perman kumbang ilai supaj ba ikren bangin yele katla ha kaban pene pensa ya kami mariang kajung ibat rengkat ngin ya bat upaj ba ya kajing don kam ha kaban yada ya kani kami mariang tang kini ki kentin ki ba kendiat kum kajing amin sim kajing ya lenti jong kini kitna trekam jong ka party nang ni syakmat ngin sayoi kita kiso ki bami lemba kajing kun ngin nom hun tang kum ni tang kajing lumpaj ba hendai tat hadu ba kandang urlong ha kabang inala ya kaman pene pensa ya kani kalau adong hang ne hamapat kublai shibun kublai shejarngu Kublai shibun ba dami wan hi itu ikinti